te mentang wara spi kejingitu kana syapang une u Amir Khan ude wei u aktor u paunam ha na pedeng ki aktor baro hapo ka Bollywood bat hapo kari India bat une u Amir Khan ula akshibun teli ki film hakisngi ki por ke bala leitno kum ka pike ka lagan bat ka ghajini bat ka dil une u aktor ong ula akshibun teli ki film haka jing im ka jung u bat ong la khayu une u aktor dei husnem khat khandai spa nrusan haka khat sauterik jong u penai risau bat une u aktor u dei shisha uta u aktor u paunam bat u pen i shisha ya kata kasap kata len ka ba u udon kum u aktor bat u kpa u jong u loong u kerteng u Tahir Hussein bat une u Amir Khan wan ka longging longsem ka ba shempang bat ka ba start ba namar une u Tahir Hussein u dei uta unong penmi film hakisngi ki por ki bala leitno hapo Mumbai bat long une u Amir Khan wan ka nika longying ka ba ukpa u jong u ula seng ya ka kam ak film bat khandiat ni phai balei ba ka penlong yu une u aktor ba unrung ha ka kam ak film namar la ong ki kubor hapo kari India ba une u aktor hakisngi ki por ki ba menshua udei uta urang tit tenis uba mikmat na kajela napo kajela Mumbai bat loong usngeu tenat bah ya kaban yale kai tenis umpoi perkhat eruem ba unrung kum uta u aktor ban yo ikaban ak film bat loong kad badang yat kisngi ki por dei na kadaw ka ba mau ulej ya kaban penyat yeo iki film ki ba ukpa ujong ulah trei ki por ki ba menshua kata kadai ka manzil bat ka saberdas kane kadai ka film ka ba Amir Khan ulej ki ban penyat yeo ya ka ba ukpa ujong ulah penmi hakisngi ki por ki bala lejno bat dei haka wei pat ka drama bat haka wei ka show ka bala penlong hapo Gujarat bat dei halor kane ka benta ka penlong une u Amir Khan ba unmi ban ak leni ban ik ya kane ka kam ak film bat long ulas dangi ka ban ak film no haka jing im ka jung u kat badang yat kisngi ki por ula ino no shadin ya kane ka kam ya le kai tenis hakita kisngi ki por kia ki bala lekno bat une u Amir Khan ong dei ha usnem khat khandai spa prau pun riu ulas dangi ka ban shim tengano haka jing im ka jung u ya ka Rina Dota bat long ulayo arngut ki kun na kane ka Rina Dota bat ulai pelaj san shingno bat kane ka Rina Dota dei ha usnem ar hajar ar bat dei sa ha uwei pat usnem uta udei usnem ar hajar san ulai shim ka tengah ka ba ar ka jung u kata ka de ka kiran ro bat ulai ya bat kane ka kiran ro katto katni snem bat ulai yo ru uwei ukun shenrang na kane ka kiran ro bat kat badang yat kisngi ki por une u Amir Khan ula pelaj san shingno bat kane ka tengah ka ba ar ka jung uru dei usnem ar hajar ar phuwei bat long yele yo ipaj ba ikine ki ba u Amir Khan ula le ka jing im ka jung u bat dei une usnem uba menta une usnem ar hajar arsan u Amir Khan ula pen ipaj ba ka perthei ya kata ka samla ka ba thamai ka jung u ka ba kerteng ka gori sprat bat une u Amir Khan ula pen i ka ka samla ka jung u ka ba thamai ku mangalong ha une usnem ar hajar arsan bat ngimla pat ka bantip hatu u ya point em bat ka ka gori sprat hnrei long ba une u Amir Khan ula pen pau ya kata ka jing ik ka jung u ya ka ka gori sprat bat une u Amir Khan khndiat ngini phai udeiru uta ubriu lani udeiru uta u aktor ubla don benta hake imlang kasalang ya keban kershan ya keban pen i ya kata ke jinglong nong yarap ka jung u hapo kari India hakisngi ki por ki balalekno bat hadu kene ka por ka bamtaru une u Amir Khan udon benta khamtam bat ka imlang salang ban yale iki ki jing yale ya ka ba kari India
kayakun kamtam la kalong hakinu kinu ki benta te hakani kapor ka bamta ngam syam la don shibun ki benta ikban wanra ikban yathu ik story ke jong une u aktor une u Amir Khan ri tangki ni ki kenten ki bakhandiat kublai shibun